Khasi, India. Marway nga so thu ngam long AA jing yet nga don come her birthday jing yet nga don come her birthday sau dong jing e ba ki ker ba phi ba e compare what's lading halor kan per jing e jong e kan ne shilante Tusok halaman sim wat mo bankin randian ya ka jing yen yen nom tieng yang awara marta tien jing im jong abangaya lenti kam yar shisha ban shem kumapi sha e shukum haki por minta ka e ban kendu shisha